Civil Hospital Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, ka la sdang ban pyntreikam ïa ka URSL surgery, ureteroscopic lithotripsy, kum kawei na ki rukom sumar kiba mynta ban ïarap ïa ki nongpang kiba don ïa ki maw ha u paip khyllai. Ka jingpyntreikam ïa kane ka rukom sumar ka pyni ïa ka jingïaid shaphrang jong ka Civil Hospital Mawkyrwat, kaba mynta ka la kynjoh sha ka 14 snem naduh ka jingshna ïa u mawnongrim, bad kaba la dap 4 snem naduh ka sngi ba la plie paidbah ïa ka jingtei jong ka hospital. Ha kine ki snem, ki shakri paidbah ha kane ka jaka sumar ki la nang kiew stet lyngba ka jingïatreilang bad ka jingtrei shitom jong ki doktor, ki nurse bad kiwei kiwei ki nongtrei hapoh kane ka jaka sumar. Ka jingpyndonkam ïa ki kor ki bor bad ki rukom sumar kiba thymmai ka long kawei na ki dak jong ka jingïaid shaphrang jong ka Civil Hospital Mawkyrwat, bad lah ruh ban ong ba ka dei ruh kawei na ki jaka sumar ne Government Hospital ba nyngkong ha Meghalaya ban leh ka URSL, lait noh na ka jaka sumar ha nongbah Shillong ka NEIGRIHMS. Namar kata, lyngba kane ka jingai jingshakri kan kham pynjan bad kham pynsuk ïa ki nongpang hapoh ka South West Khasi Hills District, ha kaba kim donkam shuh ban leit jngai sha kiwei pat ki jaka sumar, hynrei tang hapoh kane ka jaka sumar ka la biang pura. Ha kaba ïadei bad ka jingsdang pyntreikam ïa ka URSL surgery, la ïoh ruh ban ïakren bad u Dr. D Suting, General Surgeon hapoh ka Civil Hospital Mawkyrwat, uba la ai jingtip shuh shuh shaphang kane ka rukom sumar. La ïoh ruh ban ïakren bad uwei na ki nongpang uba la ïoh jingsumar lyngba kane ka rukom treikam ba thymmai bad ba nyngkong hapoh ka Civil Hospital Mawkyrwat. Ka long kum ka jingpyntip khyndiat mo, ba hangne hapoh Civil Mawkyrwat ngi la sdang ïa kata kaba ki ong ka URSL mo. Kata ka URSL ka dei ka jingsumar ïa kine ki maw khyllai kiba la hiar ha u paip jong khyllai, lane kiba la sahkut shiteng ha u paip jong khyllai, lane kiba la hiar hapoh ka panjung, ka bladder mo. Te ïa kato mynshuwa mynshuwa ngi leh da kaba shu ot beit, shu puit. Te ïa mynta pat de ngi la lah ban shu leh da kata ka URSL, kaba mut ban shu drill lane shu pynpait ïa kito ki maw, ban pynrit ïa ki, nangta kin sa mih ki da leit ban pynjhieh. Te long ka jingmyntoi ka long ba ngim donkam shuh ban puit, ngi shu pynpait, namar ba dien maw kam don shuh. Te ka dei tang kata hi ngi sumar mo, mynshuwa mynshuwa te ngim pat lah, mynta te ngi la sdang lah, mynta ngi la leh, mynta la shi bnai. Te kumba la kumba san ngut trai ki nongpang ngi la dep leh mynta la shi bnai, te kat kiba la dep leh haduh mynta ki biang. Te kane ka jingsumar URSL te ban ong na ki government hospital jong ka Meghalaya, te ngin nang dei ma ngi hi kiba nyngkong ban leh mo. Te lada phi ong ha private ki la leh, private te long naduh mynshuwa hi ki la sdang leh, tang hapoh government te ka mut ka dang dei hangne ha nyngkong ba ngin leh. Te ki tiar ki tar ki dei hi ba thied beit na ka fund jong hospital hi, na ka fund OPD, fund MHIS kito. Kam da dei kaba ïoh na state kan. La pyrshang hi ban pan tang ba ka pat tip haduh mynta ka long kumno, ïoh ne ym ïoh, tang ba ïa mynta te ngi la nang thied hi na hospital. Katkum ka jingtip jong nga te ym pat don re ki government hospital jong ka Meghalaya kiba la leh ïa kane. Ki don hi kiba shaniah, tang ba ki don ar group mo ki patient, ki don ki patient kiba kwah ban shu puit beit, namar ki tieng kam khuid ki jingshitom. Ki don bad ki patient kiba da la batai, ki la sngewthuh, ki kwah da katu ba shu drill kane kata URSL. Te katkum ka jingkwah jong ki patient ngi leh, lada ki kwah ban shu puit te ngi puit, ki kwah ban shu leh da kata URSL te ngi leh. Te ka jingkyntu te ka long beit kumne, mynshuwa mynshuwa ngi shait phah ïa phi sha Shillong, ïa kitu kiba shu kwah ban drill, kiba shu kwah ban pynpait ïa ki maw ngi shu phah sha Shillong. Te ïa mynta te ka la don hangne, te ka shong ha ka jingkwah jong ki pat, lada ki kwah ban wan hangne ka la don, lada ki kwah ban leit Shillong ruh kata ka shong ha ka jingkwah jong ki. Te khamtam lei lei kine ki briew kiba rep khia, kiba trei lyngkha, te ka bha eh da kata kaba shu drill kan ba kan ym don dien maw. Te da phi don kum kita jingshitom, don maw paip khyllai, phi lah ban wan, ngi hap ban peit shuwa ki report ki long kumno. Te ngin sa ai jingbatai katkum ka report. Ban tieng ei tang ban kam tieng re, ngi ïa kaba ngim lah ngin ym leh, ïa kaba ngi lah te ngin sa leh. Part ka jong nga ka long ba ïa ki briew kiba don maw ha ki khlai ki jong ki, lada ki wan tang hangne ha Civil Mawkyrwat ka la biang palat ba kin ïoh ïa ka jingsumar ka jong ki, ym donkam ba kin da leit sha jngai na ki private hospital. But, Nga sngew sha ïa i Doctor Suting, bad baroh ki brother, ki sister, bad ki staff nurse jong ka Civil Mawkyrwat kiba la don sha ka mynsiem kaban kin noh synñiang met bad mynsiem bad ban pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki nongphiah pang ha kane ka Civil Hospital. Baroh ban pynïaid beit ïaid ryntih ïa ki jingdonkam jong kane ka hospital. Bad kawei ka jingkyrpad ka jong nga ïa ki nongphiah pang baroh, ïa ki nong wan wad jingsumar hangne hospital ba kin ai ka jingïatreilang bad ki doktor, ki staff hangne hospital ban wanrah ïa kaei kaba bha tam. Bad kaei ruh kaba nga kwah na ka liang ka jong nga ba ki u Health Minister u Wailadmiki Shylla ba un sngewbha ban leit ban jngoh ha baroh ki Civil Hospital, khamtam hangne ka Civil Hospital ka jong ngi. Baroh ban ïa consult bad kine ki officer kiba in charge kane ka Civil Hospital, ban peit ruh ïa kaei kaba kane ka Civil Hospital ka jong ngi ka don ka jingduna, khamtam ba kine ki briew kiba duk kiba suk, kibym don lad don lynti ban leit sha Shillong bad shabar jong kane ka state ka jong ngi, ba kin ïoh ïa ka jingsumar kaba paka tang hangne hapoh District South West Khasi Hills ka jong ngi. Tang kine ki kyntien nga sngewbha ban pynkut, khublei shibun. Nyngkong eh ka jingïaroh nga sngewbha ban ai nguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba la sei sha ki doktor kiba don sha ka mynsiem ban noh synñiang ïa kane ka district ba ïeit ka jong ngi. Khamtam i Doctor Suting ba nga dei first patient ba nga ïoh ka jingsumar lyngba kane ka jingsumar ba nga don maw ha ki khlai. Te nga la wan na Shillong sha Mawkyrwat ban ïoh ïa ka jingsumar na i Doctor Suting lyngba kita ki jingsumar ki jot thymmai nangta ba ki shu siat ïa kita ki maw kiba don hapoh kidney ki jong nga. Te kaei kaba nga kwah na ka liang ka jong nga ïa baroh kine ki nongshong shnong jong ka South West Khasi Hills kiba duna ka ïew ka kot, ba kiba don maw ki lah lah ban wan hangne ha Civil Mawkyrwat kaba don hangne ha shnong Mawkyrwat ka jong ngi ban ïoh ïa ka jingsumar na bynta ka jingdon maw ka jong ki, ban kin ym donkam shuh ban ïa leit sha Shillong ban ïa pynlut pisa